jingpule na gashiti baningkong ïoannis bokuit kalenong kabaar kadkhor arpo ar hadu arpo pra. Dei mano uba lamler. Uto ken ubalen ba ujisu udei u Khrist. Une ken u Khrist lamler ba ulen ya ukpa bad ya ukhun. Jar ubalen ya ukhun omdan ya ukpa. Jar ubapla ya ukhun udon ya ukparu. Ai bagata kabaphi layo sngo nadu basdang kan ïaisah batphi. Lada kabaphi layo sngo nadu basdang ka ïaisah batphi hangta phin sa ïaisah ha ukhun bad ha ukpa. Bad kani kalong kata kaba u Khrist ulakular yangi ka jingim bam jukun. Ngatho ya kani hapi shaphang kito kiba shukor yipi. Hynrei Mynsiem Uba phi layo pdiang na u Khrist ïaisah hapi bad phim donkam shuh ba uno hikai yipi. Namar Mynsiem jong hikai yipi ya kiei baroh ka jinghikai ka bashisha kaba lamler. Tito ïaisah ken ha u Khrist kumba Mynsiem ula hikai yipi. Hoon ko khun barin to ïaisah ha u Khrist knangba enda uwan pau nila ban sngo phu man ban ngin omran da dien da ka jingle ran haba uwan ka ktien jong utrai kasam khandai phupra kat khon iwe hadu sa turwai ka jingroi bathem mai ha utrai na ba ulle ki kam phla kaksangti bu khu ju kala pen job yu utrai ula pen bana yala ka jingjob ula pen pau yala ka jingle hok hakmat ki jat ben riu hala ka jingit bayai ne ula bat yala ka kular ya ka ying Israel na bokot shabokot ka perthei kila yoi ya ka bor pa pen im Blei jungi to ya risa jam ha utrai phi ka perthei baroh to ken hoida ka jinkmen pat to rwa yero. Ka gospel kat kum ïoannis kalenong ka baningkong kat khot khat khandai hadu arpo pra. Kani kalong ka sakhi jong ïoannis haba ki rangba ju na Jerusalem kilapha ya kilengdo bat kilebi ban killi ya phidei ïoannis ula juba prak klem dari ula ong ngangam de Messiah ti phidei kila killi phidei Elijah em ngam de ïoannis ula phai ktien ti phidei unong yathu lupa kila kilni em ula juba hayathu yangi phidei kila ong ni dei benet ra jubab shakito kibala pha yangi phi ong ayu shaphang yela de ïoannis ula juba kumba ïaisah ula yathu lupa ngalong ka sur jong uta upaperta ri kenja to penbet ya kilenti jong utrai ya kita kinonglam ktien lapha da ki pharisi kila kili ya ïoannis lada phim de Messiah lemne Elijah lemne unong yathu lupa te Blei phipen baptist ïoannis ula phai ktien nga pen baptist da ka hapdeng jongphi udon uwei uba phim ithu une uwan hadin jonga Hynrei ngam shong hok wat ban lot ya ki juti jong kani baroh kalajia ha Bethania ha mi'ngi kawa Jordan ha kaba ïoannis upen baptist ka gospel jong utrai